ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Khynnah kibawan pet nagajela Assam hadin magajing syak kenno bagila syak tit syabam hapo ka rehabilitation center mentagasngi hapo gajing alam juga kong en marbanyang kilalet ban ujorno syagi Human Rights Commission. Namar gajing bam don jung chairman kini Khynnah hapo gajing alam juga kong en marbanyang kebajupet yaki Khynnah kiblakirni ha udrog kilia kendu no yu wei nagi dekat ka commission ban bu gajing ujor. Habakaran cikelat patai kubor ke kong en marbanyang keliat hu bagi jingle juga HYC kedai kepabahat Henry ondalara yaki sya Assam ban bu haga Alive Again Foundation Miet lapan Pynkynriah no yaki sya Kiwei pat ki Rehab Center Khlem ke Jingtip Kmie kpa. Hadin jong gani kedai Khynnah kilalet saja mulai police station ban bu da kejing ujor jahar bersya iu arupasa ubadi utra juga Alive Again Foundation ke Benah Chandrapur Assam. Dengan dia bersyukur lagi ni Khynnah di drug addict. Nado mencuai hingga syukur lagi dengan dia berterima semua hi marwai. Mungkin mengadon bahkan mengadon NGO dengan syukur dengan yarap lagi kidon kam makin late segi hospital kidon kam menlele di dogs Khynnah kidon kam menlele segi rehab. Kita kam di bangasan le manga. Dia hari ni kesini pada mo ka HYC kale ka babhang among kam kale ka basni kale ka babhang kala yala bi Khynnah chati kala shim ya kata kala shim ti ya ki Khynnah banlai bu chati chapo Assam cha Alive Again te Henry hadir pada nio smo ya ki khubor pada bagi Khynnah chati ki sha leben nang ta pada ki sha bom ki sha tin dalam ki Khynnah chati ko ongam tim ya kita ki Khynnah pada Jingtip pada ya kata ka jingja kata so ban langnya tol ada Jingtip makana ru to subo Jingtip ya kata ka jinjamo syakya Henry ki Khynnah ki lawan passion ya ki lawan passion ki layu i ki Khynnah bagi sitom ki pang ki sitom ki mla tang maniang ki mla tang mania dru mentang singli bun ki bamuan ru hang ne mar bagi mla banya ki kwai abanwan ta bagi mla bikinya ta at least pada keli perthau ya ki am pialong kumno minyalam sim dawai lani peni ki la kelimpi ki Khynnah Henry kata ru kimle teka ke jemut ke baki kidon ngamla bang situ ting menda ka sngi ngam bansi ngahaban syem ya kani ka stamp bangin haban wan hangni hapo human rights bangin wat ka jingaram nang ne hapo human rights te nila dap yakran sapo kila batay ngi ke banle ke bangim le te nang ta pada kini Khynnah kidon hangni bat nga nila ya kwa he banyawan shibun ngut tangba kibun makiden kidon sapo Longston kidon sa West Khasi Hills District kidon sapo Riboy District ki jingai bat ki sitom kimla banwan te ha ka jing sisa ni ka jing temu ka jing ka de nyawan lut hi kan chen ya te mentangi kermen ru ba ka kumbangi la ya kran sapo kermen ru ba ka sapo ki ba he kin sim khia ya kan ya ka kam ka ba ni wan banyak keren mentang ka sini dia dadap nang ni pada hidon ka jingtmu bangin le sapo police station bangin file FIR against katuka Alive Again kabadon chati sapo Assam kabasuling mo kalong chati kidon southly ki Rehab nang ni kira ki Khynnah banlai bu ha ka wei kanotli lightly okay nang ni kira ki Khynnah banlai bu chati ta ha ka wei ka Rehab mo nrin dala poi chati pada ki transfer ki Khynnah nak kawai ke Rehab sa kawai ke Rehab katangim tip ka jingmut ayu ka bagi kile kunta tikidon ka connection ayu hendrai nang ni tikira ben nang ni sa thie balai bu sa ka Alive Again hendrai kinala poi hapo Alive Again ki sa ban transfer sa po better living wellness better Joy Foundation support Joy Foundation but better living wellness to syata support better living wellness hapo manggal doi kadon tika kata ka jingmut mla ra ban so tu ngi chane support shalong
Apa shulong ha bangi ong ilek bu mo gidan kan new hope. Ta dang yong lebu new hope mo sa be new hope hadu kin la complete ya ka course. Lebu syakripa ki sa be ka pa hadu la complete to course. Tin rai bre kan ni ka ching yalam kini khna ya lam sha the ban bu ha kata ka alive again. Napo alive again bre ki transfer ki khna nang Khlem ka Jingtip jong ki Kmie ki pa. Kadai ya. Khlem ka Jingtip jong ki Kmie ki pa. Kumnu kila ban transfer na ka wei ka Rehab sha ka wei ka Rehab. Kata ka don ka jingkeli balai ki le kom ta. Bal kataru Shiteng Miet. Shiteng Miet dang tia men Miet tersiu ya ki kata kadai kat kum ka statement jo ki Khynnah mo ki ai statement ki Khynnah ba Shiteng Miet ki tersiu ya ki nang tu transfer na ka wei ka Rehab sha ka wei ka Rehab balai ki le kom ta kataru ka don ka jingkeli kan. Ngin file FIR mentang ngin le cho police station bangin file FIR against him.